Ka Meghalaya Confederation for Academic Welfare haka afndu tarik Naiwieng Arhajar Arkhau kala Dawa ya ke Ministry of Human Resources Development ban Weng Noh mardor ya Prof PK Srivastava nak Shuki Vice Chancellor jong Nehu. Convener jong ka Meghalaya Confederation for Academic Welfare uba Roy Kupasenrem habayakran baglap thai kubor hadin gejingat pat ba ka bajarjar plau jong skul ba Nehu ulai thu bakani ka kenhun ka bakenthup ya kiru shemphang ki start kot bat kiwei de kenhun kin sapha da kajing tho sya presiden jong kari uramnat Kovind bat sya menteri rang badu kari unaren ramodi bat kumjuru sya menteri ke sarkar pedang ubapet ya ke Ministry of Human Resources Development ban pendam mardor ya kajing penjalan ya ke samoi trekam jong Prof Srivastava hadian bak samoi trekam ke ba sans nampura ke jong kalakut no haunai lur mentana du snam kan nai spa nyu pulai haduk kan ni tang way tribal ngi yok ban long visi apot Nehu hadin doktor pakem 4 donshu belong visi Nehu kajikali kalong bahatu kibri ke jongi lani ki homegrown professor ki badan nang ni Nehu ki mlong qualified bantung ban long visi ban lead ya ka university katte teli gisnam ngilawan kalayat kan Nehu hang ni ngikwa ban yo I ba kapor kala dai baki homegrown local professor ki badan nang ni Nehu they should be given the responsibility ban yalam ya kan Nehu kum visi batmai ngimkwa syuk ban yo I bau ya katem jong professor sika Srivastava bandang extend nama kat kum statute ka don ni ka bala man extend sa shitem dai nakaliang ka jongi nginom sya lan nginom ailat basis badalai ru ni ubri unwan biang ban wan long visi biang ni kabar ka kabalai ka long ba kidon ki head song ki department ka education but English ki bala sya weng claim daw hong ni visi momentang ikwa ba yaki dai ban restore biang kum ki head jong department ba ka ba khadu ka long ba hakini ki saw ba santli gisnam kila don shibun ki financial ki administrative ki kam ki fair bau ni visi ulale ane po Nehu ngikwa ba ki bor ki badai pet ya ka university ki dai ban investigate thoroughly but ya responsibility dai ban fix itu ki ba pendon bakal kam bakla ya ka bor ka jong ki hang ni po university but nakaliang jong ka Mecaw mentang ngiladap ban penkreat ya kijing tho ya ka bangin pha show education minister jong ka ministry ka education ministry jong central government kawai kijing tho ngin pha show prime minister pat kumju ro show president jong ka India badai visitor jong ka university kat kum ka Nehu act pamaki kidai ban investigate ya kini kijing ja ki baja hang ni po Nehu bat kumju ro ban pen urlong ya kijing dawai ka ban kaliang jong ka Mecaw ka bu hakmat jong kini gebor badai pet ya ha ka jo kapor kani kenhun kala dawaru ya ke Ministry of Human Resource Development bagade ban pha tokit ru ha ka Central Bureau of Investigation halor ka jingkeno bagadan ka jerse bamsap ka bajor bah hapo kani ka skul ba tang ban pen isya bar bagi follow yang proses mereka kampla de ban lihat all kini baru khat de ban investigate kena mentip ba menu belong responsible President visit down President visit down